si kita kentin set dengan ban manoi pi kum mengila sikren na por sikopor ngisin mengila mi surok ngila raido ke bade bagi ada ka sarkar ko kwa bani pun ibor dengan ong do gitu gisenteu mengila bu ta sawan bu ka mencutab jungi kan kaseng hito kalapan bena bakan lek bu senteu hakmat kerdop jong ka main secretariat komsi bentaban persai ka jingkawang bom pensat khmat ki pulit yakinong hikai hakan reuterik mentau benai Presiden kahito ba don bok kharu laong bakani ka jinglek bo senteu kan dei hakakhat sauterik bat ka seng kan ya kan du lang shua haumot kyang nang ba shua banya chadu khardop secretariat kani ka jinglek bo senteu ka longkum shi benta ban persha ka jingkawang bom pensat khmat ki pulet ya ki nong hikai hakapor badang yakhi wat hapdeng ka jingdon lang ki longkumie ba armet bat ki khna Ladaki pulit lani ka sarkar ka penkloy ban siat bom pensat khmat ya ki long kemi ne ya ki khenna ka sengru kala kloy ban yang na ka benta ban yada ya ki bad ya ki pat ba ka jilla barok ka we ina kaliang juga senghi adin bingila dep aya ka to ka deadline belong manusia patu menteri ke kampung ini te ngila yu shong si berkerke bat ngila rai bang ini semadan alor ka to ka surprise agitation te baka ngin dala pet ngin dala thau per thau bas nestai bak la jan ro exam ni khna school kum ni kum tai ngila sim pet ku ki lat klenti ba min mi madan ha ka sing tho dian ba alor baka jingle ko sarkar baka kuman kum suspend ye kitu ki arngut ki police ki ban kiti ban kong ter gas ki nong kai di khulum khna ni na kalian jumi ni bat dek ba kat bom suspend tengin yai put ki jingi sikman ta hadian nang tu ngila yo ban phone batu home minister tena kalian jong ai ta kata clearance ka sai ku ong si ong ba ngan police hadu menta kan la arsni kamdon kata ka jing pule kamdon ka jing tip sangi tangi na ka lian sungi la sim bet ka sin jam ko kan tu ba kane hi sarkar kala ai ka tergas la ai kuli yu pat ba tangi ru kalian sebagai jong kaseng ngin lek bu no bagi sentio hakmat sekretariat kum kata ka ba penpau choki ba kum ba ka kentin nong wei ka ong you give us guns and tear gas and in return we give you the rose of redemption bakin ya kelaba mut no kani kan dei ka jing sang ka jing khit ko ba jai jai bat gibu ru ba ka ei ka bangi le hagni kan ka banja ma kum ban shu highlight kindiat hofnem 1989 ngala laki kata banga la kong mau ru military hat ko por adu ba ngata ko por ngadang tentang sausna tengam kwa ga ka ba la jia hangate kan jia byang hakti ki khlong khna ki bangat ha to kusi wa wei la isi be ka to ngam kwa shu tengin ne kaliang ke jumi in ai kumba ka kantian hi ni la shai be ba ngeli bo dik sentiu kum ka dak ka jing persha ba ka jing le kuman kan ke sarkar khnang ba kin jele rain ba ni kan turu gi khun kiti jong gitu ki minister ru bakin la khe ki kemi ki pa jong ki ru dei ban ai bi tu steu khnang bakin kala ba mun no bakin tu sho bat kin dei sho ban le bor hang ni bat gitu bi police ki dei ban suspend me la de kim suspend kan ne ke jing bu senteu ngai kan tu yi pa ba dei ban dei bo be man ka si tat hadu bakin song le rain ba ka demokrasi ka bu ki ni pule kadai by the people for the people and of the people andre hak ni ka MDA ngai i ba kani ka demokrasi kala by the politician for the community and of the religion nam kwa ba kani kanrung ba ki pat ba hi ki de ban mi khamta mi ki tu ki badang up resort police ki tu ru shim ge jing khle ai ki ta ki jubab ra bo tu sentio to no sentio andre kan sapai khmat hi ba kani ka jing ye khi ba de mangi pat ba ban hi kai ki te ki dang pas ke kelas 10 kelas 11 kelas 12 ba kai kata ke demokrasi hang ni kin sai snan ko ba pan nga kan tu at district administration ba kem dei ban impose 144 CRPC yo senteu yo kai ipau be ba ha kanu kari rum phajudan ban impose yo 144 CRPC but sebab kau ru kan dan ar benta lada yu ha jing bu senteu lada kan ne ka sarkar ka kuman katar kom suntuk kami pai te utu his sentio sawan bu hajrong kamet yap chung tangai tai besok ako por khat bai bijing in sang na yat na mot kyang nang ba pat ye kan ne ka jing le bu sentio khang ba ki pat ba bai kin tip ba no ban le bu ka dei kan dang kong has sekretariat
te hapo si resident UDP office BGP office pat NPP office ban penkendit thia no yaki ba baro skata ba kimla leban le ai hakne ka sarkar bikitan MDA pat kunjuru jaga HSPDP pat dia. Okay, if they clarify that Kimdan Banta show invite pe parta pertei bastar mende show bobe ong yaki ba produce kita ke kop kisla ba Kimdan kti kita ki bana jerong ban ayorda tengir ngingek ke ban arai si kita kenten set tiang tangan ban manoi pi kum mengila sikran na por si kopor ngisin mengila mi surok ngila raido te le pat ada ka sarkar ko kwa ban yipni bor tangan ong bo kitu gisente mengila bu ta sawan bu ka Unjutak jungi kan kadang cing yo bangi habangi ada sana bentar kiri kerja bentrio ba ikram ka hop ye ke jing shai ke demokrasi kalau ada kini sebab dia ke demokratik right jungi rut ban ser